Kasor karjela haka afsautrik jemang kala penut bun kenta banyatai halo kejelang batpej penya halo kijingkeno kanong ilam katmau rangli ka anjela rangan. Uba perston tensong sembut mitirang ba kajala habakren sikla thai kubor ula kentui kakong anjela ba kamdei bon syukerno klem nongrem ya kasorkar. Ulo ong bala da kakwa ban sekri khambhai kibai ba kan bha bakan yele da collection jit nomi khamat house nem arajar arpulai. Ngakwa ban om ya ki pait ba ke bapli la se ki ba ngap tang ya katu statement sngau kom ke badai ngakwa ban ong ba hakan ka por sim ya kan ka official record ka bangingi ai bat ba kum bang ong ya pi ka jingkeno ban ong bangi bam pisa ban ka jingkeno bangi tep sepla ngatrai kata kalong ka basngosi bat ka jingkren ka ba klem nong rim ngamju kemit lenti bakat ikong anjelarngan inkren ya kibakum kini gijajing kren kibabdon kenong rim hang nong nu ngi welcome ngi pediang skobha lada pi ajing mut lane pi criticize kam lele nrei skobha wat keno namala pi ong ka bamsap kani kalong ka bejingai la pi ong bamsap kani kalong bejingai dengan kwa ban ong pet yo lada pi kren tam kan kerto syakamaladi kani ka bangakwa ban kren dag basai namar ba ngas ngusen ye ke bepli ki pait ba jong ke jela mekla jongi yo ki sya yalam bakla ha ki bakum kini ki jing pentip ki bom don nong rip kabenta ka ba namar ila kren ru syapang ke tu ke megala building other construction workers welfare board ka bakalibo department ka ai ya katu menshem snem ni ai san hajar tengka uwei registered workers ngane thu epi kalong kumni menshem snem hadu ubenai march menshem snem hadu ubenai march kiba register kabangingi ong kita ki active registered workers kabamut ke registration jangi kababit kababiang namaria kan ni hapan le sisen sisnem hapan renew kidon ar posan hajar news pa kendai posau ngut ar posan hajar news pa kendai posau ngut kini ki registered workers hakani ka MBOCWWB but kapisa kabinglala plight ru syaki menshem snem kalong ar posan hajar news pa kendai posawmut kabamut borok kini ki beneficiaries ki balong aktif ki register hakatu ka snem hau benai match hadu benai match jong ar hajar arpo ki don ar posan hajar news pa kendai posaw bat ngi pelaj pisaru syabaro naki bat kata kalong bero arsan hajar news pa kena kusau claim minus uweiru bat ka amount ka bengi pelut na kabenta jong kini kalpoi kat ar kelur prapu kundai hajar news pa kabalai kabangakwa ban persyai hang ni namari ong na don deki spa deki lakmut ki berregister ngasukwa ban ong tangkawe ngi hapan yai lembaga rules lembaga ak baka ak ka krensyai ba kitu ki berregister ki de ban renew sisin sisnem la de ki register menta ka sngi la snem kum menta ka sngi ki hab register ki hab renew la de kim renew kamut ngib ong su ki aktif bat hab ki renew ru ki hab seu hnreu potengka ngi sim san tengka si benai nak mendak hat ar benai kamut rew po dengka kin hab ban renew bat nak la de renew kabamut kalong aktif lada jia kan gono katkum kanika ak kin yo ya kitu ki jing mentoi ki babun sertap ki bangamla ban batai lut hang ni te kata ka bangakwa ban ong naman ngai i ka statement ke jong i ong bayakaneru ngi klem siu lane kaneru i komba misuse mangina ka sarkar tengakwa ban kren na kabasay hakane ka janmit sngaw ba ngatray mapi ki media
sengau bahaban pensyai pajba ya kani kenang ban numdon kanu kajing sengutu bakla halor kajing pendon kam jongi ya kani kapisa batru halor kajing pendon kam jongi ya kani kabadai bat ki registered workers katkum kaan kabaka sorkar India kalapas dikata kadai kabangakwa ban pensyai yang ni bun ki ba i kren nganga ong yepi ngam kwa ban riak ya iwei hadin iwei pat i points mereka bangakwa ban ong kalong tang kawei sesisen pat ya kinu kiseng balang kabanga sultanat ki babun kiseng balang ki civil societies haba ki criticize bun sin kalong constructive ki ajimut yang ik sarkar nei ya kaba pin blame ngan ya tu ya pi kan mau kan ni kambha lana mangangan blame ya kiru kamlong makikin su blame klebe yang iru kamlong te komo pi namar ba ngi wat siteng karu kan mau ba ngi hab ya leng ba jong ko audit but ko audit ru approved by the chief controller of account tingin mla ban lek klumar ngin mla ban ya klumar but sengau ba ban numdon su kum kini ki statement ki balong so irresponsible but ki ba pin su kren klebi klem tip ki briu ki bal anang ki bal sta karul ka anya office ngatrai ki de ban tip ba but la de kim tip ngatrai ba ba pilek training hapo mati la de pim tip lek training sa mati nang ta sa ai ke criticism nenga on pi kamlong kum ni namar balong kum ba ngikwa ban pensutu bakla yaki pajba jong kejela jagi barokwe kamlong ban lek kumta ban mangiru no ko komen ngimla ban lek kumta ko mo pi namar bakani ka de ka kamyap ka kamim bat kani kalong ka bangi train na ka benta kejing mentoy jong kejela mi kala jong i barokwe tes ngau ba ngakerpat yanu to ya criticize baka MDA man ko bomlong uprestun bomlong kamlele tangbak habi criticize da jingmut dare ajimut kena bangi ngin simnya ke jimut ke jopi ajimut kena ba phin ong bangi baklang ta ngin korek e kata nrei ba phin ong be bangi de ki nong tu ki ba bam sap kamta ma ki khun na ke ne thma ngong kan mau ba kane kamlong ka ba na ta ki ong resign ngas ngom ban kerpat lada don pidon mesim do kata ngthrai to yang election how are pula yang election kena ba phin job ba phila ban sekri bhai pat baในวัดเยละข้าให้งงพี่นามาบักนี่กำลก it is not fair but ngada kerpat juru ko mo pi ya paro kin nong yalam jo kiseng balang to ya trelang ban i ke sarkar but ngimde ban siap ban yale kai kumne na mta ki pajba ba pri namar ka banga iteng kolong bagi pajba jo ngi kisat khamnget ya ki fake news ban ya ki ban i ke bade ki kham sutanat ban snapi ki khobor lam le oh bayap uta nawat jing sisa kamdei ya kata pada kila spread keleng kubor dengan asngoban ong kipaj ba be sngau ba wat sngap than ye kum kini gijai handai pet ye kakam ngingi don hang ne hak sarkar mdei banga ong pi bi don nak mtai ladi but wat keno nganga job na prusla konsusi ngong pi besania kipaj ba jongan na prusla konsusi pimla ban ong pi resign yang pimla ban ong bikeman ki bom trekam hakum kan ka pandemic ngai i ya ki trestom boro anu phongot ke mali la ka jong sasi ngai i ki MDC ki bi trei ngai i ki seng balang ki ba pher ki trekam ngai i ki seng balang ki ba pher ki trekam kiarap i ki baduk ki basuk ma phi pinwan ban tanra pan ban yangi ka kamut ayu phiru balai phin trekam yarap lam ni ki baduk yarap lam ni ki bisitom ngong ping lai i ki babon ba ki reu simetro ngai i ya ki news don tu we ba karsdeu ulai samja ulai hi nang ta ki babon ngong ping ki seng ki society ki ba per ngai i ki samja ki pelut ngong ping ublei un kur ya gitu ublei un kur gitu ban ngai ru bo blei un kur lang
ya ki pai ba jong ke jelam ni kala jong ibaro namar ba kan ni ka bengi im menta kalong ke jing im ka ba ngaong ye pi ka klam ka isir khei hadu kata ngim don por ban ya ai ki fake news sngau ba wat ya ngap i ki fake news ngim don por ban batai ye pi ka bom dei lengau pi ngi don por hang ni ya ka ban ya te namar ba ka ba kong san ka jing im jongi ngi don kam swa ya ka kot ka khia jongi ka don kam swa khnang bangin lai na ka jing her pa jong uni u khnang jing pang baro tengling ai khnang kan ka statement nga thrai ni de ban su thu baro ba ngomong pi mdei ban ni la kai te na ga daw pi nga kren khnang kum ni bat nga pen sai ke dar ba ngim de kum kinong yalam pialam pilong nong yalam hakan ko ka seng hakan ko bentang atrai tong ini long konstruktif lang baro khanang ba komo pi nin la ban job ya kan ke thma ka ba shir khei edu kata kata na kaliang jong sarkar hadin bang nyayo i ba kadon ke jikno na kaliang inong yalam jong katur ikong Angela Rangat iba persyang ban yalam bakla ya ke jingtip jong upat ba jong ke jela ngakwa kan ke por ban ya thu ya pi ya ka ka bangi ke sarkar ngilale ban ya ka ru ka bengindang le na ka benta ka jingarap ka bengilarai mensem snem ban ai ya kitu kiduk kisuk kirangli kijuki kibai kendu jing hadu katu namar kadon ka national lockdown bat kadon ru ka state lockdown ha kate ka snem ka bala lek no nganya thu kumni ngila notify na kaliang jong ka labor department sabaro kinong song snong jong ka jela ka jongi baka sarkar kan ai jingarap ha katu kapor lockdown ar hajar sispa tengka ya iwei lane ka wei ka long ying ki ba ka jingdu jongki ka long palat bat ya kataru ngilada ai rengkat bat ka guidelines ka basai kedar baki bakum kita ki ba pli ki ba de waidong ki ba belas ngi ki ba treying breu ki ba lese kim don lat pat da kumwei lani ki bompat yo ya ki jingarap na kanu ke skim joko sarkar ngilabu kerpang ar hajar sispa tengkaban ai ya iwei bat kata ka jingle jongi kolong ba ka baskutenat bangiyo ya kaban pediang ya ka application jong ki bakum kita ki long yeng ki long sem ki baduk ki benjenjar ngiyo ar lak lai pulai hajar sispa kendai pu saw ngut ki ba apply ya kaneka assistance ka bangi ka sarkar ngila penbenapaj ba mensemsnen bat ka ka bangibu ha ka tu kapur bagat ban apply ki bala ban apply ngila da tho syai ki ba apply ki dei ban long ki tu ki breu ki bomdei ki ba tray masterol lani ki bomdei ki ba tray contractual basis ha kino ki department jong ka sarkar kinamla asu ban apply ka ba ar pat kitu kinongret ki bala yo lepai ka to skim ka bagi om ka PM Kisan nang ta shu yakituru ki bala register lepa katkum kan ka building construction building BOCWWB ka building building and other construction works welfare board jong kabayat ako to kabut kabingi ong short form BOCWWB kibala register kitaru kinamla asu banyo nakaniga scheme bat kabakaddo kalong bayakitu kibalayo ya ka job card kibatrei ya ka NRGS kabingi ong ka sispa asngi bat ya kibla don leparu ka ration card AAY
But PHH kita ru kimla su ban apply kat kum kanika guidelines ka bangilabu. Teka ke bajia nakini ke arlak lai pulai hajar sispa kendai pusau hadin bangila screen nadong sedong bat ya kene ban screen ke application ru ya IT ha ka NIC jong ka state government ki balle ya kene ka kam detail ban like ka jing ka duplikasi ban like kene ka tai te hadin ba ki lale nadong sedong ki simlut ya ki jing tip nadong sedong na ka arlak lai pulai hajar sispa kendai pusau ngut ngiyo silak prapawai hajar saus pa kendai pawai ngut kita kidai bagi application jom ki bit ki biang nadong sedong but nakine ki silak prapawai hajar saus pa kendai pawai nganya tu ipi hadu menta ngilala ban pelait ya kena kepisah lain ban transfer seka account jom ki kalong silak sau phu san ngut sispa henriu pawai ngut bat ki badang sa menta ka bagi dang ya chaprang ban transfer ya kene ka pisah kisa salai pun riu hajar lai spa lai pongut kita ke de ki badang sa bat ya kene ngila IT u principal secretary jongi joint commissioner labor jongi kia tracy tom bat kia khot meeting na kapor sa kaporu hagaba ya penbet bat kini ki bank namaringi ai artli ki bank kawai ka de State Bank of India bat kawai pat ka de ka HDFC bank ki bahap ban le ikan ka kam ban transfer ya ka pisang jong kini ki bala qualify ha kane ka application ke jong ki na ka bentaban yo ya ka tu ka arhajar sispa bat ya kane ka kam kadang ya chai ban nganget scam ba sakhendiat por nginla ya ka ban pendep ban nganget scam lu ba ka bank account joki kan long ba bet ba biang kenang ba kanum don jing ha ka por ba transfer ya kane ka pisa nang ta susu ha ka bai dei bat kane ngan thu yepi ngila plut lai phoklur lai phowelak sau phon riu hajar arspa bat ka bedang sa ya kini ya kita ki mengi ong lai pun riu hajar lai spa lai po kalong sah nyau kulur siteng kapisa ka bangin dang transfer sia kini ki lai pun riu hajar lai spa lai po ngut bat kane ru ka dei ka sanction ke bangi yo na ka sorkar hapo jong ka labor department teka ka bangabot ban ong ang ne kalong bakatu ka statement ka ba ngayo i bat ka ba nakaliang ki officer jong architect ngayo i nakaliang ka sarkar